Ki pulit bat ki bor penjai distrik jong ka Sora Civil Division ki lahapan pendem trong hakmat ki noyalam ka khasi student union bat ki paiba namar ka jingwan tur jong ki paiba arengkat pe dukhat jong ka seng sya ka thanat pulit ha Sora menta ka sngi ka laitrik uyayong ar hajar arpsau la pelong ngi dukhat ka KSU sau khasi hil rengkat ki rupai ba bantur sya Sora police station kalong mandawa plai no mardor ki dukhat ka seng ki blasha kem halor ka jing kenno peniap ya arngot ki barjala ha ichamati klem kisaki sabut ki babiang kumta mata kasngi dagi spangut ki paiba Sora barshala ki lemi langkrui bansenran ki dukhat ka KSU sau khasi hil ki balahiar lai panjingsha ya ka jingkem ya ki dukhat jo ka seng hapo ka jinglam usabla Ruben Najer ki pulit ke Iskas Hill District ha ka shitarik uyayong araja usau ke lakem ya arngot ki dukhat ka KSU sau khasi hil ki belatip kerteng kum samla shan bor lang shati bat umesa dab bor skambel ya ka bala kenno kini ki arngot ki dukhat ka KSU ki dei ki bagun kti ha ban shim ya ka jingim jong esan sing bat usujit duta ha ka snong ichamati ke bala jia ha ka arknyus trik uluper araja usau Haga por baka KSU kadang temu bandrung hathanat lasa khangno haki pulet bat ki bor penjai distrik hadu balapi katmaktin ke bajur bha bagi dukhat ke KSU rengkat bat ki bahaying jong ki bala syakem nakaliang ki bor distrik lai le bantem ban penjam hendrai ompoi sya HA kala pelongru ya we ne ke pulet ban penibor ya ki dukhat jong kaseng hadin bagi bor distrik lai kenduk mau siang bagi dukhat ke KSU bagi pan ya kasabut ka babiang ya ki jingkem ya ki samla KSU bagi bor pulit kimla ban batai sya upai ba balai bagi lalik ban kem menmet ya ki dukhat lakum ba penya breu bat balai bagi le kumyu ba cheris terfil thank you nakaliang usamla Ruben Najer presiden ke sau khasihil usamla Ribok dingdo ki lalik bantur ban jubab na ki bor penya civil division ki pulit ki lahap pendem hakmat ki dukhat jong seng nakaliang kinong yalam keseng kila buru ka jingkeli bakumno lada sya penyap ki khasi ki pulit ki kloi ban kem Henry lada sya penyap ubar jela pat ki kloi ban kem klem datip syai la ki dei ne am ki baladan kti ban penyap ya kini ki bar jela tidai na kani kadau nakaliang chungi kaseng nis ngau thu ban ngila de pentikana nakaliang chung SDPO la shim mi kani ka jingki kle banang ne sekmat dengi don kam shushu ngin hap ban khot mas ngi man syai ban shim jingkeli yaki Himdei ban kem ya pi, himdei ban kem ya ki kat ba pim patlapi ki sabut ki babiang. Khat ya ki tang ban sim jingkeli. Kaja ayu, mentangi ngilaong batang sutris ekolocation bangi na kalian kaseng ngidon ha ka jaka pin su kem lut. Ngong tres lang ki breu ki nong yau ki nong hat ki bidon to kem lang ki ru. Ada. Tres ekolocation ki dikar ki bidon ka meeting ru kem ya ki ru. Balai tres tang location ki nong alam jo kaseng. Nak kata kadau nak kalian joki kelas sim ki na ne kamat ki don kam khot mas ni man syai. Ini siapa?